te halo prolog te kene kede tangka video te kene jingkli yung shukwa ban kali bene jupap baro kibala tep kila don hapoh jingtep Hato ka Mery pat ka don ha jingtep ne kumno kat ka Baibl ka Mery kan don ha ka jingtep ka khlem pat mi pat hynrei menshwa ka shuja ka history ba ki kna ki ba aplang ki la yu i ka Mery ba kala pau ha haki namar kene ka nong rom ki nge ka Mery ba kala mi pat hynrei ki ba pun hi kim nge kata namar ya kene la bandai ka jing Shukor jong soitan uba phrung dur ialade haka jong no ula ban phrung dur haka jong Petros haka jong ka Mery haka jong no namar ba soitan ula ban kala ialade ta ka Shukor yaki breu namar kene ka ngila so thu balada khlem thoh haka Baibl te yake ek baca shapar ka Baibl kala bandai ka jing Shukor jong soitan namar kene ka ki pun ki Kristan kim nge kene hynrei tangki nong rom namar baki nong rom ki don ka jing sno bar ka jing mane yaka blai thau hynrei yakene phim la ban i hynrei ka long behind the scene hynrei la pile bani yaka jing thunu pa bymtip bat penyo i te kane kam dai banga bishni ka rom ne yaka niam jongki hynrei ka shilong banga katkum ka jing sothu ne katkum ka jing i jonga haka Bible kam don hynrei om tanga jing yu i jonga ki babon hi ki yu i kim nge jakane namar ba kam don haka Bible khlem thoh haki sau ko spare baka Mery ka la mi pat hynrei kadang don hapoh jingtep hynrei en pynmih pat yaka haka si kaba khaduh kum baka Bible ka ong te yakane ka bantanga try kito ki balange ya ka jing hikai jong ka rom namar menshwa ka ja ka history te ngim da te ba kala bandai ka puris kam ne kala bandai kumno hynrei kala bandai ka jing Shukor jong soitan namar soitan ulaban kala dur ialade haka no tur namar kum kini ke jing ja la ja kum haka jing Shukor ya prophet Muhammad namar ya ka niam muslim ru la Shukor da soitan da ka ba ulap pau ha Muhammad ban ai ya kita ki ba ki muslim ki tho ya kata ka Bible ya ka ba ki khot ka Quran te ya kini ke jing pau ne ke jing ja la ja sabar ka Bible bat la ja hak krem te kene ka srim kumbala pau ha Muhammad ka pau krem nanta ka kumba ka Mery ru kala pau ha krem namar kene ka kibu ha kendong ka balong ha krem namar bele la pau ha krem te ke ka pau sha krem ke srim bat kum ka jing lam ler jong soitan namar bele u pau ha krem lada ka pynshisha ka ba shisha te kan pau hi shaying mane lene kan pau hi haka jaka ka ba dei ban pau dei shaki cloud lene shaki no ki jaka ka ba dei ban pau tenga try ka ne lada phi nge ya ka Bible te kanam don kano ka di khot Bible baka ka ong baka Mery kala mi pat hynrei kadang don hapoh jingtep ka khlem bat mi pat hynrei ya ka belajar haka history ka shuja tang kala bandai ka jing Shukor jong soitan ya ka ba ulap phrung dur ialade haka jong ka Mery te ki ba pun hi kilange je kata hynrei ki ba Pule ya ka Bible pat kim tip tane kim lap haei ru bala thoh ka Bible namar ya ka ba shim la thoh ya ka tangim dei ban nge namar ki ka ba shabar ka Bible ki long tang ki hukum breu kim dei ka hukum jong blai te ya kata ngim dei ban nge hynrei nganam khang yeno ba pen nge hynrei ka shlong banga shukwa ban jiwa pe kene jingkli ba kam don haei haka Bible ba ka Mery kala mi pa tanga tahi te prolog khlei shibuni pi pe jene ka video dengan sesiap bat sakwei pat ki video hakoi por te ki dang don ki jingkli ka bangan saji pa hakoi por te khlei shibuni pi pe jene ka video